Por ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Presiden jok United States of America Donald Trump ulatho dak city so menteri rang badu jok Norway Jonas Kastor bat ki Kyntien ki bulatho kilong ki Shongsuk ya ka bolo ong ba Sngewdiaw shu ka kamram jong u ban penne ya ka Shongsuk Shongsan ha ka Pyrthei bro ka wei kani jing tho Trump ka de hadin ba samlayo ya ka Nobel Peace Prize ha ka city shu Jonas Trump la ong ka ri jong pi kamman ban ai hanga ya ka Nobel Peace Prize wat lang la pensange polat pratali kitma ngam Sngewdiaw shu ka kamram jonga ban penne yak Shongsuk Shongsan utrom la ong ba menta kan bhai u perkhat binno tangnak benta ka jingbha bat ka jingmantoy jok Amerika shu ha kan ik city la ong ba ka Pyrthei kan amlong shu ka basngan Lada ka Amerika kam Kurup no yak Greenland namar ba ka Denmark kam shamnala ban ajida na ka Russia ba ka China menteri rang badu jong ka Norway la jubab yak city jong utrom dak ba ong ba ban ai ka Nobel Peace Prize kamdai ka kamram jokri Norway ndai ka don ka Nobel Committee ka balait luit ka budget yano ban ai bat kamdai setia ka kam jok sarkar ka Norway ka lapan pawru ujing Sngewdiaw kendit ba ka noyalam jok liang persya Venezuela ka balayo ya ka Nobel Peace Prize ka Maria Corina Machado kalali ai penban yu medal jong ka utrom bat ba utrom ru upriang yu medal naka ka committee ka budget yano ban ai ka ni khusna empat kalaong balada medal upoi hakti jono ru compare bat kamut badai mu nong yo ndai nong yo lani kanong yo kani sabit ha ka jingkan mau maka dai maka ka bayo